Da kispangut poi kinong risnyang, hane kesengi na keleng keri kasi bejantia. Sya kejingelang halum datkla boy rembong. Bala penlong daga Hills Farmer Union boy rembong block. Da kejinge trelang bat ka HFU Ribhoy District. Kinong rep beri jingri ki bala poi menta kidei kinong mikmat na ki SHG Cooperative Society ki grup beper bat kinong risnyang shimen. Kejingwan shimenta jung kinong risnyang na keleng ki district kalong ban penpau balada kayo kalong kumbalong menta kin haban penpep school no iki kun bat kim la shu ban siu ya karam sha kibang kani lakren dai wei nong risnyang na East Giant Hills District ikong dunalang pawa. Namar kejing ngau kya jongki halor kejing e babon makia kendo kumta kimban se banwan sha kejing elang menta kasngi kejing shem ya karam pigri mission kadai kaba kisngau kuslai e namar kimla shu bansiu ya kaba kidei bansiu kadau kadei jo kejing bomla shu bansiu kadei namar kejing yap jong kisnyang na kejingwan jo ka klam African swine fever kani klakta shisha yabun kilongying jong kinongri jingri hakeleng ki district nong kit kamba halor jongi ha kaniga HFU Hill Farmer Union nga kateng jonga de dunalang pawa nga de na wabong score is in district nga yalati nga de inong rep bat inong jingri nga riya ki snyang bat nga rebon jai ki jingrep haka jing lum jing tip jongi na po nang tay na po is jantian ro nga ni syam ka jo ka jing e ba ngiri ya ki jingri hanrai ki nong thit pan don shuren tani khoro kim wan kim tre hitang ban pe ja kim ra jongi ro kam tam ki snya na ki wan ro ki knya dia ka dor bandi ba dei bandi alpha hajar tin pan tang shpeu khat hajar te kabam kare mado kata ba ngimla ban lai kum ka dor ba ki kwa kata ka de ka jing e ba sakwe ban ka de kabam kalaran palat ka dor station ni ka laran pha ka dor ya ka jing ba mangi sai thet ka kot hakawe ka bani ka kot ado hajar sang spa lai hajar te ban di ba du we sneng ki pan khan araja ni la shano te ka sarkar bon sen ka ai yang ni ka dadon training dadon program ni le aten ki training ki program ki ai bagi sarkar na po veterinary na agriculture ki pen slur yang ni ban rep ban rijingri andang ni la rep ban ni la rijingri pan bentang la don ki mar nang ni phone ya ki ro kim la ban ya rab yang ni pan pele ya kita ki mar ki mata jong ni kham tam babon menta ki dai ki nong risnyang hi masim jing te dang isim da kalon ro kalon kala dai bansiu tang bang ngimyo ar bansiu namar bangim la bandi wat tang gi kon sneng rom don nong the shure kani baro ka dai thrai bangam tip ya ka daw basin dilendet hendai ka jing tip jong amalu mala ka dai bawan be kisne nambar namar hapo alarm baru ngayo i bawat ki kon sneng ro kinang wan nabar te ngakerpa dia ka sarkar ba dak long ka bala bakin khang no ya kisnyang banwan na ba namar ba inong rem jongi menta ki la bon kinong risnyang henrei bandi ban ngimyo ya kayaw namar ki banabar ki yo kayaw ni pan ngi badan hapo state la jong ngimyo ra ya kayaw katai bat sakawai pat ka dai ka gane ga jimprislo cha sarkar bol sen da wan training ki ai ki scheme nile ayu ya kita ki scheme da ki ashilak ro nile ayu nangiyo ya kita ki scheme ngin pendon kam bar jingri ni thet sniang ni thet bam sniang ni sna sem sniang ndala he ki jing ri jing dup jong ni pat ndon nong thet ndon nong wan pe te ni ba yang ya la de badai nong ri sniang badai nong rem ngapsa khun dak pisa bangayo na baris nyang ngasu by school khun na penut baro na kat ka jingdon kam jonga kadai banga sayo na ka jingri hi na pisa ya karep te kam darahi ban pen koran do kata tang na ka jingri snyang tala da kai yeu kalong kumne bai cengi ngimla ban siuram wat ban pen school ro ngimban sing happen pep school no ya ki khon na marba ndon nong the chu ndon yeu tang kita hi tenga kerpa ya ki ba halo jongi kanika office jong kanika HFU bakin wat kilat kilenti mo banle sa sarkar kumno banle bat kumno ba nialam yang i sakita ki
department nane shaki minister badai ban page ya kari jingri bad ya karep kumno ban le ban khangno ya ki jingwan jongki mrat jingwan jongki sneng na bar khnang bangin yo ya kayo tang kita he ku bleshibon Nomori jingri ngai le chong ro ngalong sisa ta kabari konrei ngalong lanjut ikhan napsa banya kesan klasiki da kabari jingri masih berangbat siang siang Unta dalam kersani kegiatan dalam jam cat dan Kristen. Ya benta tumba dilaikan kalau prinsipun prinsipun bisa nama tinung lamkam dan benta jogi tinung rep tibung itu ya kita kelenti untuk berdiri siap serta. Ini sudah lagi maklak. Dan pada om bang layu ke sembah ini lagari. Yung tip sa loob ng tanya iti. Nakadaw sa legasni nga wan lang na mga bando snow. Bando yam yan tali jingmot na pi. Sibon nga layo. Napanbaw hakmat yung kihiro. Tinirap lem nini. Kaga ekasyan. Kaga kya. Kunta nga ay kumpleti. Ye kinong niyang. Lada kasorka kamsim kya ya kajingri jungi. Nhân penlong đã cả association và những cái nông rep nhân nhà bố đã được xin bắt đầu lại cho mình là cho chúng ta mà rep là chồng và nhân ai bố nhà người ta cả đó các bạn nhân là bạn không mình xin chúng ta thật sáng nên ăn không mình trả nhân bên nhà người ta nhân chú bố là cái gì và nhân nhiều ớt và họ nhân xin penlong lắm Jadi apa yang kita katakan nanti, ada kelung, maka surga kan sianglah, perkara yang dijemput di enam demi kedaluan bukit yang sedang di Panabar, bisa juga pandangan pek, kawan juga syuk, pandangan ini kita sini di Bangkap doang, di bab di ID dari imam kemarin, di stop mentari jenjaman juga, dan kuntangin belum yang kena ya terelang. Kajing yang merjingmut lang, bakuno ni nomorep mungkin daladi jaladi, dan bang yang merjingmut, dan bahkan siapa, kunta, yang pelong dah kaya bilang yang kenega, SFU. Nakaliang jo kahil sama inian, ila pelong ya kenega jingelang mentagaswi, hapo bahirembang, hangni hapo Lundat kla menlum menang ki nongri jengri ki banapo kari khasi bajantia ki belawan ban mi khmat mentagasngi hoj haipor iba kerki yo por armit ya kaban lum ya ki nongri snyang den rengi sngo komen ki ba ki nongri snyang ki bawan mentagasngi ki wan mi khmat na ki SHG nangta ki wan mi khmat na ki cooperative society ki baper Batkum juru na kini kinong risnyang kibadan dagi group. Katkum kamiting ka bapelong mentagasngi ngisngotho ba kinong rap ba kinong ri jingri kimla desu ya kisnyang ki jongki namar ka jing pandor tat palat jong kinong thiet. Nitip ya kador ka ba hangtei hapo ka jaka oddo lani ka jaka shodo apo moyong kijutiet ya kisnyang jongki nongri jongi hakador arspa saupusan cikilo house name arhajar arpusan Henry kumba kalong menta kayo kahat kinong wantiet ikisnyang kijongi napo kisem kijongi kipandor tang hispa saupo wat hispa sanpo tengka kani kalabu jing hadu kata-kata ya kinong ri jingri bat kalabu jing ro wat bandi ya ki kunsnyang ro kisnyang ki bangi didi hakador san hajar san spa andru hajar Henry menta ki bri ki wan pan arhajar lai hajar kani kadi ka jing kaba kinong ri jingri ki kendo Sakawai kajing kaba kinong ri jingri kisyam ba ngimla banyada ya kani ka African swine fever. Bad habang ilit ban pensngaw ba ngi pentip ro siya ki doktor jeng ki veterinary kila pentip siya ba kimla hadin bayap kisnyang kimla syu wat ban wan put lane wan test lane ban le examine ya kini kisnyang ki jongi namar ki septing bana ladaki wan nakasem ka jongi da kilit pat chikiwi kisem
karapat ya ka jingpang Sikiwaypat kisnong Sikiwaypat ki Jaka ti haba kani ka African swine fever kawan bat kisniang gijongi kingat kamul ada ngidan laipau ru kiyap laipau dan ngidan prapau ru paro prapau kinyap ngim dan dakawaypat kalat banyada ki tekani kala pelong bahwa ngi ai kublay ya ka sorkar Meghalaya ha ka jingelam jong usa konrad sangma ubalawan ra ya ka to ka interest free loan ban ai sikinong rep ki jongi bat ban ailat ru ban siu ya kani ka interest free loan hadu prasnem te hendrai ka jinge ka baki nong ri jingri matas ngi ki pensngau yangi ka longba da ai ngin siu shu ya kata ka principal ane ya kata ka ram ka bangi ladap shim lingba ki bang namar usniang kemir dan shu usniang khon ru dan shu bat usniang kpar ru dan shu layap lut te dei namar kata kadau da ka wei kasur mata kasngi baro kinong ri jingri ngilaya rai rangba ban karpat ya ka sorkar baka deban map ya kani karam kaba kinong rap jungi kinumla shu ban siu kajing mamla ban siu ya kani karam kan sabu jing ya kini kinong shimram namar ba kin salong ki defaulter jong ka bank ka credit score ka jong ki kan sahyar nang ta ka future jong ka yin kasam kan salong ka future kabamdan jingkerman dei namar kata kadau kinong ri jingri ki kerpat arteli menta kasngi na ka sorkar ba ka department kawai kalong ba ban yarap ban penyo ya kayo hot na kaliang jo ka hil sama inian ngila dapha da ka jingtho ba ngila ai jingmudru cha principal secretary ba ngin khot da kitendar ya kinong ri ya kini ki nong oddo bat kinong dido ki ba pendap bam ya ka jela ka jongi balada kilong interest ban yarap ya ki nong ri sniang ki jongi ka sorkar ka de ban yarap da ka funds lani kan yarap da ka scheme ya ki khnang bakila ban shna ban penbahai ki dukan badru ban bakin yo ya kata ka baiseng baidang na ka benta ban yarap ban pendri ban pende ya kini ki sniang ki ba pemi na ka jela ka jongi sakawai ke jingdawa kalong ba ni kerpat ya ka sorkar ba kanwan ra ya kata ka quarantine center lani banwan ra ya kata ka test center hangti hapo kana para lani hapo bernihat khnang bangila ban test ya kini kisniang syabakinwan syapo jong ka jela ka jingwan pathar jong kisniang ki bana Punjab kena po Assam na West Bengal klem da test kalong kombawan IB ya kini kisniang ki badan hakisam ki jongi kadai kata ka jingkerpat bat kadi kamat ka bas ngokhia hadu kata-kata namar ki bawan menta ka sngis ka meeting ki ki khun samla ki bamdan kam dan jam ki ba persang ban yeng hala ki jong ki kejat ki ba persang ban snala ka samsniang bat ban shim ya kata ka loan baka sorkar ka yarap ban penhe ban penyo kam penyo jam ye ki para samla ha kisnong ki thau hendrai penban kini kala ban khia kini ki khun samla na lor ba kerdu kam na lor ba syaram nalor ba menta sakane ka ban khia bakimla ban siu shu kata karam kade ka jing ka bakrau te da ka wi ka sor menta ka sngi ngila yeng rang ba ban kerpat da ka mensim jo ka jing sngorit ya ka sorkar ba kade ban map ya kini kiram ki baki nongri jingri ki ladap shim ngim ong ya ka sorkar ba kan map salansar henrei le se ka sorkar kan pha ki brio jongka ban le ya ka sorbe ban pek yakinu kita ki nongri jingri ki bala dam kam shisha ba ki badan ha ka jing baka laban map ya kini karam kabalashim daki cooperative society daki SSG badaki group ki baper ki bidai hakabidai bakaram kabakishim na kabantaban risnyang te kumta nakaliang jog hil samainian ni kranshai mentagasngi bahot nilada banya kendo yo principal secretary henrei nakaliang jog principal secretary ong baka napo directorate kin sakhot yangi banya kran halor kini kamat henrei hadu mentangi padyo ya ka shiti lane ka jingpentip banda kaliang ka directorate of jongka animal husbandry but veterinary bakin khat yangi te henre ngi kerman bahakini kisngi ki ban sawan ngin sayo ya ka appointment banli kendo ya u minister jongka veterinary namar ngi snow dan kam bakani ko kalapoy harandang na kabanta ki nongrap ki jongi khamtam ki baris nyang bag ka sarkar kade ban yarap ya kini ki jing ki banging ya kendo